ngan pule nagabenda jombi. Halor kabenda jongga barandi kabatap ya kalbong jongo lato ka kerteng. Kat kendai kat hynrei kane kade kot bakadu jongga Bible. Satu ni hangdo yanis bakuid ha kabasyang ha kadawlin Patmos ulayo iyayu ulayo i badulayo sngo yakane halor kabenda jongga barandi kabatap ya ka albong jongo lato ka kerteng usim kisim badutra kitrai ka kerteng jong ujisu kalong ayu usim kisim utrai kitrai ong jam lato hangno ha ka barandi jongo bad ka albong jongo ka kerteng jongo Jisu kabamod habangi kot kerpadia ka kerteng Jisu u Jisu un kelalang usim kisim omdon kiweipat kisim kilaban pendrem yangi habangi don bad uni usim haleluya omdon kitrai hakene ka perte like now Jisu u balong utrai jongi tengem don kambanting kino kisim light no usim ken rajangi ubadon ka kerteng Yeshua ong jam Yeshua nangda ko himen ko para habangi pai ki kam jangi apostol shisin u Petrus badu Yanis kila late dung step shaka temple but ha ka pelau jong ke temple ula don way uberiu badeko usyong ban korong badu Petrus ula peshain ki kemajongu badu ong ko beriu ngamtip ya ke kerteng jombi ngamdon siar ke rupa ha ka plajonga hynrei ha ka kerteng jongu Jisu toyang ba toyaid ngamdon siar ka rupa ban terwaya pi hynrei ngan terwaya ye kabakam pala dia ka siar ka rupa hapi kata kalong ka kerteng jongu Jisu bad habapis ngap yang ngakren ya ka kerteng jongu Jisu ya kikti bad ko jombi ya kijat bad ko jombi kan be papin kendi kumskei